Katkum ke kerwo balapenmi na ying Bishop John Kejalan Yamba Shillong, u Auxiliary Bishop John Kejalan Yamba, u Right Reverend Bishop Bernard Lalu, u labatha babaro ki school bat ki Jakapule John Kabalang Catholic, ki bahap hapo Kejalan Yamba Shillong, kin khang ha ka arpusan terik, kum kedak John Kejingburam bat duai na kebenta kejingjak thait kemensim John Pope Francis. Katai ke kerwo kaong, Shabaro ki principal bat ki kli jong ki school Catholic hapo ka Archdiocese jong kanong ba Shillong. Ngidon ha kapor jong ka jing sngosi hadin ka jing klat no jong kpa bakhot pe e jongi upok Francis. Kum kadak jong ka jing buram yau kli du kabalang bat unong mi bujili jong Petrus ngakarpat ya baro ki Jakapule Catholic bakin khang ha ka sngi tho ading ka arpusan trik uyayong arjar arpusan ringkat ba ki jing tip ki babiang syekitanak puli puthi. Tungin yai duai na kebenta kabalang bat na kebenta ukpa bakhot be e jongi ba ukpa be isen e un pediang sngoba yu u syaka jaka syong bom jukut jong u. Ngakarpat ru iki parish baro bakin penlong ye kamas bakhot ha ka sngi tep ka sngi satjan ka arpun riu trik uyayong arjar arpusan ha kapor shipau baji men step. Tungin bu ya lade bat ye kabalang hapo kajingeta bat kajingesa jong kamaria kemi bakhot jongi.